Ka jingpule na ka kitab u Sekharia nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 20 haduh 23. U Trai ki paid u ong kumne: Ki paid bynriew wat kiba shong ha bun ki nongbah kin ïawan, kiba shong ha kawei ka shnong kin leit ïakynduh ïa kiwei pat, da kaba ong, ïa ngin ïaleit bak bak ban kyrpad ïa ka jingsbun U Trai, bad ban wad ïa U Trai ki paid. Bad baroh kin jubab, hooid, nga ngan wan. Bun ki paid bynriew bad ki jait bynriew kiba don bor kin ïawan wad ïa U Trai ki paid ha Jerusalem, bad ban kyrpad ïa ka jingsbun U Trai. U Trai ki paid u ong kumne: Ha kito ki por, 10 ngut ki rangbah na baroh ki jait ktien bad ki jait bynriew kin bat ïa u juh na ka jaiñkup, da kaba ong, ïa ngin ïaleit lang bad phi, naba ngi la ïohsngew ba U Blei u don ryngkat bad phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 87, ka dkhot 1 haduh 7. U Yahweh u ïeit ïa la ka nongbah ba la seng halor u lum bakhuid. U kham sngewbha ïa ki khyrdop jong ka Zion ban ïa kano kano ka shnong u Jakob. Ha sngap ïa kiei kiei kiba don burom ba la ïathuh shaphang jong pha, ko nongbah U Blei. Ngan kheiñ ïa ka Ijipt bad ka Babilon hapdeng ki jait bynriew kiba ithuh ïa nga. Ka Philistia, ka Tairus bad ka Ethiopia kin long ki khun jong ka. Baroh kin khot mei ïa ka Zion, namar ïa baroh la kha ha ka. Dei uba halor tam uba pynlong ïa ka kumba ka long. U Trai u thoh kyrteng ïa ki briew, kine ki khun jong ka Jerusalem. Hangta katba ki shad kin ïarwai, pha long ka ïing jong ngi. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 51 haduh 56. Katba ki sngi ki nang jan, haba ïa u Jisu yn sa shim noh sha bneng, u la rai ban leit sha Jerusalem. U la phah ki nonglam ktien hashwa jong u, te ki la mih bad ki la leit ha kawei ka nongrit Samaria ban pynkhreh na ka bynta jong u. Hynrei ki trai shnong kim treh ban pdiang ïa u, namar ka paw shai ba u mut ban leit sha Jerusalem. Haba ki synran jong u, u Jakob bad u Ïoannis, ki la ïohi ïa kane, ki la ong, Ko Kynrad, me kwah ba ngin khot ïa ka ding na bneng ban thang duh ïa ki? U Jisu u la mai ïa ki, bad ki la leit noh sha kawei pat ka shnong. Ka Gospel jong U Trai.